Thied kino kino ki Suzuki, la ki long ka Suzuki Gixxer 150, ka Gixxer 250, ne ka V-Strom SX, hapdeng ka 1 tarik u Nailar haduh ka 30 tarik u Nailar 2026. Bad phin ïoh pdiang ïa ki jingai sngewbha kiba pynthikna lyngba ka jingïalehkai Spin the Wheel. Phin ïoh ruh ïa ki khusnam haduh 1500 tyngka na ka Gixxer 150, haduh 3000 tyngka na ka Gixxer 250, bad haduh 5000 tyngka na ka V-Strom SX. Phi lah ruh ban rah sha la ïing ïa ki jingai sngewbha kiba itynnad, kum ki power bank, ki earbuds, ki headphones, ki wired earphones, ki Bluetooth speaker, bad ka karaoke. Nalor kata, ïa kiba thied ïa ka Suzuki Avenis, ka don ruh ïa ka jingïoh jingïarap kaba kyrpang da ki accessories kiba kynthup ïa ka helmet, floor mat, bad seat cover, kiba shongdor haduh 2000 tyngka. Wan sha ka Suzuki dealership kaba jan tam ban pyndep ïa ki jingthied ki jong phi da kaba shu scan ïa u QR code bad kam trai ïa ka jingïoh jingïarap ka jong phi. Wat pynsep ei ïa ka kabu, kane ka jingtyrwa kan treikam tang haduh ka 31 tarik u Nailar 2026.